Jingthaw is affected due to this order. Ka dorbar Shnong Photeitsim ka bahap apo Karanikor Civil Subdivision Southwest KHASI District kala shim ya karai ban penklan ya ki kendon ban Ïada ya ki Jingthaw ba im hakawa Photmula ka badon 20 kilometer na maukarwan bat kala maham ba ondan kuna san pawajar tingka ya kino ki balap badon kti ban penyak pathar ya ki jaj Jngohkai hakatei kawa ka dorbar Shnong kala thmuru ban Kyntiew ki kam Jngohkai hakatei kathan ba katei ka jaka da ka ba benrap ba katei kawa ka dei ka wei na ki jaka Jngohkai perthei ka ba itna tam ka ban bu ya katei ka Shnong hakamap Jngohkai perthei jong ka jala Meghalaya habis ni pek ya kena ka wa Photmula ni is nai palat namar ki jing let dusman jong ki riu sim kobu na kepada penjat ya ki Jingthaw ba em hapo jong kini ki wa ki ba ngi kum ka Shnong ni ismet ban pek namar ba haba ngi lej ban lej kai sekini ki wa ki jing i ba ki Jngohkai ki su yap namar ba ki riu dusman ki wan berbi ha kena ka wa Ketenat District Social Welfare dan kesengi lapun kuk burom